Watla ym don shuh ha kane ka sla pyrthei, hynrei ka matti bad ki dak ki shin jong ka jingsniang ba bha sha ka imlang ka sahlang ka la ïaineh shi junom, kaba ki paidbah ki ïai pyrto tad haduh kine ki sngi kiba mynta bad haduh shi junom. Une u dei uwei na ki riew paw khmat, lah ban ong u riew khraw pyrkhat na ka thaiñ Ri Bhoi District, na ka shnong Mawlasnai, u Babu Florian Lyngdoh, uba la bam kwai ha dwar U Blei, kaba u la khlad noh na kane ka sla pyrthei ha ka 14 tarik Nohprah 2021. Kum ka jingkynmaw ïeit bad ka jingpyrto ïa u Babu Florian Lyngdoh na ka liang ki kynhun jong ki riew rangbah bad ki longkmie kiba dei ki khynnah skul barim jong ka Play Lad Secondary School Mawlasnai lane ki past pupil, ki la pynlong ïa ka lympung ïalehkai football kaba la tip kum ka Florian Memorial Football Trophy 2025. Kaba ïa kane ka lympung la sdang ha ka 6 tarik Nailur 2025, kaba la pynlong ha madan shnong Mawlasnai, kaba ha kane ka sngi sdang la wan ban sakhi lang da u Bah Banteidor Lyngdoh, MLA jong ka Mawkynrew Constituency, kum u kongsan, bad u Dr. Mangkara Kharkongor kum symbud kongsan, ha kaba la ïadon lang ruh kiba ha ïing kiba ha sem jong u Babu Late Florian Lyngdoh, kiba kynthup naduh ki khun shynrang bad ki kynthei, ki khun ksiew bad ki para ki pyrsa jong u. Haba batai lyngkot shaphang ka jingseng jong u Babu Florian ïa ka skul Play Lad lyngba u Babu Paulus Mujai, uba long kum u president jong ka Play Lad Past Pupil Committee, u la ïathuh ba ïa kane ka skul la sdang seng ha u snem 1977. Ha kata ka por ym pat don skul ha ka shnong Mawlasnai bad ha baroh kawei hi ka thaiñ Mawlasnai. Hynrei da ka jingwan ïuh kjat jong u Babu Florian ha katei ki snem, da ka jingïohi jngai jong u kum uwei na ki nonghikai bad uba long ruh kum uwei na ki nongshakri ha ka Balang Katholik kum u katekis, u la seng ïa kane ka skul Play Lad da ka jingthmu ban wanrah ïa ka jingnang jingstad ha ka dong ka thaiñ hi baroh kawei. Shuh shuh u la ïathuh ruh, ha kata ka por ka khlem don kano kano ka jingshim ïa ka jingsiew ne ka bai skul, namar kiba bun hi dang dei kiba duk, kiba kyrduh, kiba duna ha ka ïoh ka kot. Hynrei kaba la long pat ka jingkyrkhu kaba khraw ïa kum kita ki longïing longsem, kaba u la ïathuh ruh kiba bun ki khynnah pule ha kane ka skul ki la long briew man briew ha ka jingim ka jong ki ha ki kam bapher bapher. Kaba nyngkong eh ka dei kaba ngi kynmaw burom ïa i Babu Florian, iba dei i nongseng, i nongprat lynti sha kane ka dong ka thaiñ jong ngi ha kaba ïadei bad ka pule ka puthi. Te ka jingsdang ïa kane ka skul Play Lad ka dei la kumno kumno ha u snem 1977, lyngba jong ine i Babu Florian ba la bam kwai ha dwar jong U Blei. Hynrei ba kynmaw ïa ka khana jong kane ka jingsdang jong kane ka skul, ka long beit ba ïa kane ka skul la sdang ha kito ki snem ha kaba ha kane ka dong bad ka thaiñ ka jong ngi ym pat don kita ki jaka pule puthi. Bad ngi lah ban ong ruh ba ngi dang dei kita, ngi don ha kata ka jaka bynta kaba dang sahdum ha kaba ïadei bad ka jingnang ka jingtip. Na kata ka daw i Babu ngi don bok pat de ba da ka jingkyrkhu jong U Blei ha kito ki por ba Babu Florian u la wan ïuh kjat ha kane ka dong bad ka thaiñ ka jong ngi, bad lyngba ka jingïohi jngai jong i kaba bad ka jingdon jong i ka mynsiem ban kwah ban kyntiew ïa kane ka dong ka thaiñ jong i kaba dang don hapdeng jong ka jingduna ha ka pule ka puthi, ma i ryngkat bad ka ïing ka sem jong i hi la sdang ban seng ïa kane ka skul Play Lad ka jong i, ha kaba ha kito ki por kan dei kaei kaei kaba shem jingeh bha na ka bynta jong i ban sdang ïa kane ka pule puthi. Namar ba ki paid nongshong shnong jong i ha kane ka dong ka thaiñ jong i ki dei ki briew kiba dang sahdien, ki dei ki briew kiba ngi lah ban ong ruh kibym pat pyrkhat jngai ha kaba ïadei bad ka pule ka puthi. Te dei namar kata ka daw ma i da ka jingtrei shitom bad da ka jingkyrkhu jong U Blei, i la lah ban seng ïa kane ka skul bad kan dei kaei kaei ruh kaba sah jingkynmaw ha ka khana jong ka pule puthi ha kane ka skul jong ngi, ha kaba ha kito ki por ki kmie ki kpa, ki paid nongshong shnong jong ngi dang don hapdeng ka jingduk ka jingkyrduh ruh. Te dei namar kata ka daw ma i lyngba ka jingtrei shitom bad ka jingminot jong i la pyrshang ban seng ïa kane ka skul wat la ha ita i bor i barit jong i. Bad kaei kaba pynsah kynmaw ïa ngi ka long ba ha kito ki por i khlem shim kano kano ka jingsiew na ki liang jong ki khynnah haba ki wan pule ha kane ka skul. Hynrei Ma i da ka bormet bad da ka jingtrei shitom i pyrshang ban leh ban thaw ki lad ki buit ki lynti na ka bynta ban pynïaid beit bad ïa kane ka skul. Te haduh mynta ïa kane ka skul ngi la lah ban pynheh haduh ka secondary. Te ngim lah ban ym klet ïa kita ki jingleh bha na bynta kita ki jingtrei shitom jong i. Te dei namar kata ka daw ban pynsah kynmaw, ban pynsah burom ïa kane ka jingtrei shitom ka jong i, ngi pynlong noh ïa kane ka tournament kaban pynsah kynmaw ïa ka kyrteng ka jong i, wat la im don shuh hangne ha sla pyrthei ruh, hynrei ba ka nam ka burom jong i kan sah kan neh pyrta junom. Te ha kaba ïadei bad kane ka tournament, hadien ka jingtrei shitom jong i Bah Babu Florian, ha kito ki por i la lah ban seng ïa ka plie lad haduh ka upper primary school. Te hadien ka jingshongthait noh jong i, kane ka skul ka la don hapdeng ka jingtkoh. Mo, te ngi don bok pat de ha u snem 2009, ha ka jingwan jong ka parish Mawlasnai, na ka liang jong ka shnong ki la aiti noh sha ka parish ban peit ïa kane ka skul. Te ngi lah ban ong ruh kita ki nongtrei balang jong ngi ruh ki la pyrshang hi ban trei shitom katba lah na ka bynta ban pynheh pynïar ïa kane ka skul. Hynrei namar ba ka jinglong ka jingman, ka ïoh ka kot jong ki briew jong ngi shane ka dang dei kata kaba dang kham sahdien. Te dei namar kata ka daw ka shem jingeh ruh ïa ki ban pynheh pynïar ïa kane ka skul. Te dei namar kata ka daw hadien ka jingïohi jong ngi ïa kane ka jingeh kaba ki don ka mynsiem ban pynïar ïa ka skul, hynrei namar ba kim don ïa ka lad ka lynti pat de, na ka liang jong ngi ka skul, na ka liang jong ngi kum ki khynnah skul barim jong Babu Florian, ngi sa thaw noh ïa kane ka lad ka lynti kaba kumno ngin leh, khnang ba ngin dup lah ban pynïoh ïa ka fund na ka bynta ban leh bha shuh shuh na ka bynta jong kane ka skul, ban ïarap ïa ka skul khnang ba kin dup lah ban pynheh pynïar, ban long ruh kum ka jingkyrkhu na ka bynta ki khun ki kti ki jong ngi kiban pule ha kane ka skul. Te kata ka dei ka jingthmu jong ngi, bad dei namar kane ka daw ngi la run noh ïa kane ka tournament kaba kyrteng ka Florian Memorial Trophy 2025. Kata ka dei ka jingthmu na ka liang ka jong ngi kum ki khynnah skul barim jong ka plie lad ha ka jingïatreilang jong ki nonghikai ryngkat bad u principal jong ka skul. Na ka liang jong ngi kum ki nongpynïaid ïa kane ka tournament, ngim lah ruh khlem da sngewnguh ïa i Bah Banteidor Lyngdoh, iba dei MLA ba don burom jong ka Mawkynrew constituency. Ma i wat la i bun kam ha kaba ïadei bad ki kam jong i bapher bapher, hynrei ha ka jingkyrpad jong ngi na ka liang jong i, i la kloi ban wan na ka bynta ban ïakyrshan lem, ban ai mynsiem lem na ka bynta jong kane ka tournament. Bad ngi sngewnguh ruh ïa i Doktor Mangera, iba dei ita iwei na kita ki riew rangbah kiba ïohi jngai, kiba kwah ban kyrshan ïa ka skul ha kaba ïadei ban pynïar ïa ka jingnang ka jingstad. Ngi sngewnguh ruh ïa i na ka bynta kane kaei kaei kaba ma i la leh bha.